khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Man la u snem ha ka 17 tarik u bnai Naitung, ka shnong Nongkhlaw lem bad ka Hima Nongkhlaw ki ju rakhe ïa ka lyngkhuh sngi ïap jong u Syiem Tirot Sing, ïa kaba la ju pynlong ha ki artylli ki jaka hapoh ka Mairang Civil Subdivision, kata ha ka shnong Mairang bad ha ka shnong Nongkhlaw. Ha kiwei kiwei ki jaka ruh kum ha nongbah Shillong, la ju kynmaw burom ïa une u Syiem bakhraw ha ki jingleh burom bapher bapher. Ha ka jingïakren bad ka Batesi TV, u Sordar jong ka shnong Nongkhlaw, u Bah Clement Dkhar, u la ïathuh ba ka Hima Nongkhlaw ka la phah da ki phew tylli ki dorkhas sha ka sorkar jylla ban tei ïa ki jingpynsah nam ïa u Syiem Tirot Sing ha ka nongrim ïing ka jong u kaba don ha Nongkhlaw. Hynrei haduh mynta kine ki jingkyrpad jong ka Hima ka shu sah tang ha ka jingdawa khlem da seisoh wat tang kawei ruh. U Bah Clement u la ong ba ki matti kiba don ha kane ka nongrim ïing jong u Syiem Tirot Sing ki dei tang ka Khasi Patriotic Home ba la ïoh na ka MP scheme ba la noh synñiang da u Professor G.G. Swell bad u motdur ba la pynïoh da u MDC ka Nongthymmai Constituency, u Bah Latiplang Kharkongor, lem bad na u Bah Shemlin Mawrie, hynrei lait nangta ym don ei ei. Ha kaba ïadei bad kane, to ngin ïa sngap mynta ïa ka jingkren jong u Syiem ka Hima Nongkhlaw bad u Sordar jong ka shnong Nongkhlaw, ki ban sa pynshai shuh shuh aïu ka sorkar Meghalaya ka la leh ban pynsah nam ïa u Syiem Tirot Sing mynta la 186 snem kynthih. Naduh ki snem kiba mynshuwa, ha por ba ngi kynmaw burom ïa u Syiem Tirot Sing, khamtam ha kane ka sngi 17, ba bun ki memorandum ngi la buh ha ki nongmihkhmat bapher bapher, ki MP, bad ha u Chief Minister, ki minister jong ka sorkar jylla jong ngi, ba bun ngi shu buh tang ki memorandum, hynrei ki kham pyntreikam lane ki kham lah ban ïarap. Te kum ka dak ka shin ba ngi don haduh hangne, ngim lah ban da kynmaw burom ïa i Late G.G. Swell ba la ai ïa kane ka ïing, namar ban tei ïa kane ka ïing, namar ban buh ïa ka museum bad ïa ka library. Te haduh mynta ruh ngi na ka liang jong ka shnong ngi dang ïai wad ki jingïarap na ki tnat kiba pher bapher, khamtam kaba ïadei bad ka art and culture ba ka dei ban peit lem, khamtam ïa kane ka jaka kumba u Syiem u la shong la sah naduh ka por ba mynshuwa. Te na kata ka daw na ka liang jong ka art and culture lada ka don ka lad ka jingïarap, te ngi appeal ïa ki ba kin sngewbha ban leh ei ei namar ngi u phla ka wait jong ka ri Khasi jong ngi hangne hapoh shnong Nongkhlaw. Te sa kawei ruh ngi ïeng hangne u mot ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa i Bah Shemlin Mawrie ba la ai sngewbha ïa ngi u mot ban tei sah jingkynmaw hangne ka shnong jong ngi, bad lyngba ka jingïarap jong i Bah Latiplang Kharkongor ba dei i MDC jong ka Nongthymmai constituency. Te dei tang kine ki arngut hi kiba tei pynsah nam ha kane ka jaka ba u Syiem u shong u sah. Haba ïadei bad ka office, ka tnat treikam jong ka office jong ka Hima Nongkhlaw, ha ka por ba mynshuwa la plie hangne ban buh ïa ka office hangne, namar ka hima, namar ki shnong ki thaw ba kin wan ban donkam hangne. Hynrei haduh mynta ngi ïohi ba ka don sa tang ka signboard, hynrei ki nongtrei kim don, te ngam tip na kaei ka daw. Te wat ïa kane ruh ngin sa pyrshang ban kylli ïa u Syiem na kaei ka daw bym lah ban pynlong ïa ka office hangne hapoh ka shnong jong ngi. Ha ki por ba mynshuwa nga ïathuh khana ki sordar ba la dep ba la shongthait. Ki ong ba shisien shi taïew ka dei ban don ka office hangne hapoh nongrim jong u Syiem Tirot Sing. Te hynrei long kata ngam tip na kaei ka daw ba kim lah ban wan shong office hangne. Te ïa kata ngin sa pyrshang ban wad jingtip haba ïadei bad kane ka office ne. Ka jingshisha hi ngi donkam. Namar kane ka dei ka ïing jong u Syiem ka nongrim. Te lada ka hima ka kwah shisha ban burom ïa u Syiem jong ngi ba dei u Syiem Tirot Sing, ka la dei ban pynsah jingkynmaw ïa une u Syiem ba shong ba sah ha ka por ba mynshuwa, lyngba ka office ki dei ban pynlong ïa ka office hangne hapoh shnong jong ngi kum kawei na ki tnat ka branch ka hima. Ha ka jingshisha long ba kita ki project na ka sorkar India ngi la ïoh. Te na ka liang jong ka sorkar Meghalaya ruh mo katu kata ka project kaba ki wan buh statue mo hapoh Mairang, kata ka dei na ka liang ka sorkar Meghalaya. Te ha kajuh ka por na ka liang tourism ruh mo katto katne ki bynta hapoh Nongkhlaw ki la leh hi haba dei bad kitu ki krem, kitu ki project kiba dang shu pyntrei mynta. Hynrei long ba haba dei bad katu ka building lane ka jingtei ha ka nongrim ïing jong u Tirot Sing mo. Te ka la ban ong haduh mynta ngim pat ïoh lait tang katu ka jingai jong u, ka MP scheme jong u Professor G G Swell ba la ïap. Hynrei ka dang dei tang ka mala kaba nyngkong. Ym pat lah ban leh ei ei. Hooid, lada man ka snem lehse la ong ngi ai pan, ngi ai pan, hynrei long ba ha ka jingïohi nga jong nga ka paw ba ka sorkar Meghalaya jong ngi kam da ñiewburom haduh katta. Lada ngi compare bad ka jingñiewburom jong ka sorkar India, te ka paw ba ka Meghalaya kam shym burom ei ei ïa u Tirot Sing. Te hynrei long ha kajuh ka por ba dei ngi hap hi ban ïai kyrpad, ban ïai ai kita ki memorandum na ka snem sha ka snem, na ka por sha ka por. Da kim kan ban lehse kan poi ka por ba ngin sa lah ban leh ei ei hangtu hapoh ka nongrim ïing jong u Tirot Sing. Bad lehse ha kane ka snem jong ka jingrakhe ïa kita ki freedom fighter jong ka ri India ba la rakhe da ka sorkar India kum shi bynta ban rakhe ïa ka jingdap 75 snem jong ka independence ka ri India. Ba kumta ha une u snem hi ka sorkar India lyngba ka Ministry of Arts and Culture ki la wan ruh ban leh burom ha Nongkhlaw kum shi bynta na kata ka jingrakhe ka 75 snem ka sorkar India jong ka jinglaitluid. Te halor kane ka bynta nga, na ka liang ka hima sa shisien ngan hap ban thoh sha ka Ministry of Arts and Culture ka sorkar India ba ngin ïa kyrpad ïa ki ba kin buh mo ka kynja jingpynsah nam ïa u Syiem Tirot Sing hapoh ka nongrim ïing ka jong u ha Nongkhlaw, ka ban long ka dak jong ka jingñiewburom bad ka jingpyndonburom ïa une u riewkhraw jong ngi uba long uta u freedom fighter jong ka ri India. Ban ngeit skhem ba kumba ka paw na ki kam ba ka sorkar India ka la leh na ka bynta u Tirot Sing, kynmaw ba kan leh ei ei ha kane ka por, ha kane ka snem jong ka jingrakhe ïa ka jingdap 75 snem ka independence jong ka India. Kata ka dei ka jingkyrmen, ka jingpyrshang ka jong ngi.